megalayapost.news. Nakadako jengkeren pajba, Chairman ke Confederation of Meghalaya Social Organization KOMSO, uba Roy Kupar Sundram, kabala sa priang hakirun san social media, kabadairu ke jengkeren pajba haka jingilang kabala daban penlong dangshan hamot pran, kipulit kasada police station mentakas ngi kila kota jeriu Chairman, kabadai hadian ba WUSI nalum ding jeri police station ula ujor dag sumuto kies persya yang niunong yalam dak kabakno baga jengkeren chungu, kawanra ya ke jengperniam haka jela bat hakari India batru bauladap bankuran bat ke KOMSO, ke kloy banra ay kitiar ladaki parar ulum garu kisha thombor ha kajela ha crunch kilal pathai kubor mata kasngi halor kani jingsha khot hajir uba Roy Kupar Sundram mulai athu ba ke jahar ki pulit kalum dingjeri police station kilakno ba jingkran kabawla kran ha jingelang kabalalong hamot pran kala banwanra ka jingsung perniam bat kabala ban penthut ya ka songsuk khongsan ki pajba ha kajela kaladon ka kentien ka bangala kran hamot pran kabala sapriang ki social media kabala kno bangala kran persya ai ki pat ki jaj penrio bat ki pajba akan new trap kinlong ki bala kre banra tiar banya kun persya ikiwei pat kijat penrio kibatom bor kijat penrio rilum garu laong uba Roy haba pensyai pat halor ke jengkeren jongu bat ke jingsha khot hajar hakipulin uba Roy Kupar Sundram ulapan pa bakum kinong yalam seng kisnguk ya halor ke jingsim kia kipulit ban ujor da sumuto namar labon ki khap lada kran ban kiwei pat kibrio ki bomdai ki rilum ke police department kamla setia ban sim kia kumba ke khot hajar yu kum Chairman shushu ulaban rapru bangi syong isa hakani kari kabade kari sunshar pat ba bat ka an kade ban long lang kumju ya baro klam dadon ke jing penper bat ka basngulungo kalong baki pulin kisim kiatang ladangan haki turajela baladale kiwei pat ki bomdai turajela kimla setia ban sim kia kumba kila sim kia ban ujor ne khot hajiriu kajing sa khot hajar menda kasngi gede halor ka FIR ya ka ba ka nakaliang jong kalumding jiri police station kala yok diang haka khat sautrik jong mentau benai hak baidei ba ka jing yalang ka ba komsu kala khot haka khat weitrik uniu benai mentau benai hapo mot pran kat kum kajing keno bat kajing tho akai FIR kalong ba kadon kajing pensapriang hapo social media ya kitu ki kentin ki ba nakaliang ka jonga ngala kren hato kasngi kawe gede ba ong yo ka kentin ka ba lesi nakaliang ka jong ki sim kumbang penia perniam hangni hapo ka jala bat hari India bro kawe bat ka baar kajing keno kalong bang ong ru itu ki kentin ba lada ki para riulum ki jongi ki garu ki don kam yang i kum nyautra bangin ya don lang ringkat baki ngirungin ya don hasenda jongki ngah keren ni kita gentian ka bang ong bangin ra ikitiar kitar bakum ta tester ti kajing keno akai FIR ya ka bala le sumutu he do kulit dei bala file do unu breu dei hida ka police department ka bala sim sumutu ya kani kam ban ong bagitu ki gentian ki jongal sikin wanra ya kajing ya perniam bat kin wanra ya ka kin penthut ya ka songsuk songsan hakani ka jala bat kumju ru ha hari India hi borok kowe namar baya ka tu ka jingkren ka jonga ka bakren tu ka ngila sekulit la ne lapan sapriang keleng jong kari India wa sabar kumju ka bala ban kata ya ka songsuk songsan ti menta ka sngi la syakot ang ne po police station ban ai statement nakaliang jong IU badi pet ya kani kam ula awan ban sim ka statement ban nakaliang ka jonga ngala de ban ai ya kala ka jong ka jing pensyai ba kumnu bat kai ka jingkren ka jonga ban ngala ong ru ba ka jingkren de ban sim be ya ka baro ka we ka jingkren de ban sim tangi itu manu ba sa friang ka jingkren po social media ya kata ngam tep bat habai de pat bat ka jingong bangingin ya ra tiar laningin ya don hasenda jongki garu lada ki don kambing ya cibenang lani hatura lani hangnung nuru ya kata ngong hooj ngong ya kata namar bakum ki try muluk ngi long mangi ki try balada ki garu ki don kambing ngi ki don kambing garu ngin ya don lang hasenda ka jongki reben ong ban bangang penshot laneng organize kanu ka program ka banyara tiara tar lane manra ki tiar pemensal kamdon ka bakum kata ti kita ki digijing pensyaya ka ba nlaan na kaliang ka jonga khmat jongu IU mendas section ka section ka ditang kaway 196 lani spa pendai penriu po bracket kaway ka baydey bat ka jing penshit lane ka jing wanra ka jing bom songsuk songsan hapadeng arteliki kenhun la kalong kaniam la kalong ya ka jat benri bu kunta tete chama naka kibabun ki kibri ki bapenshit lane ki bakren ben ya ka jat benri ki bapenshit apadeng ka jat benri ko jongi bat kiwe ki jat benri bu kunta tete ngilayu i ki FIR ngimdan e ban ong ya halor katan ring isukwa ban kentu ya ka police department ba haba fishim kam kumbang ong mo ka an kalong equal ya bro inde ban sushim ban suya jet sha ladahun ladade yangi kemut fin sim nok kloi fin le kai badon kam ban le dia ki wei pat film sim kam ka jing kentu na kaliang ka jongi kalong ba ai bakum ka British sensa kari India
Article 14 ko ang bangilong equality before law. Tiki kamro kare bansyem kumtai kan. Ladangi ni file persya enu police department kare bansyem kamban pensitom ya ki kat kumkilanti jokai. Ya kaya FIR la ai do USI police inspector bade M Cardosa bade USI jong Kalunding Jiri police station. Meghalaya Post.news.